Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jingsha tangan baklambu por jong ba Marshal SB Biam President ka GCOMSWA Chantia Coal Owner Miners Supplier and Workers Association kalapoi syakakatsingi ka bakatsan hakakatsan trik julio arjar punrio badawawan pleno ya kakamdo yong hakajela. Hakakat sautrik julio arjar punrio ki bor badai kemi katran kakoi kakhia hadian mikilapai pnia ya ka jinglong jingman jong ba Marshal kilaong ba kakoi kakhia jong u kala khamba hanreu dong don kam ki flu lengba ka dreb. Hagani kasi bon ki pai ba bat kinong kersan kilawan ban ai men siem bat pun pau ya ka jinget teli bat president ka GCOMSWA ha ka jinget kun jong u nak banta bandawa ple biang ya kamti do yong. Habakran sigla thai kubor arngut kilong kemi na Eastern Del District kila pun pau ya ka jing e kiba kilong ying jong ki kilamat hadin ka jingkhang ya ka kamti do yong. Kawei kalong kemi kalaong bagi pai ba kim tip shu kumno ban wat kam wat jam rei tang na ka kamti do yong bakle ju imbaro shikata. Ka dawai ru bau belai unai bor bat ka jingko jingkhia yu ba Marshal SB Biam hagani ka jingile jungu na ka benta ka jingmanto jing pai ba. Wan hapok gani yung ke yung nimta wasa tangan waniwe Marshal nimta yawa kang muyong gi sorkar yawa dukhi dokhan iru yok khi yok kan hawi ar iras ke hag muyong da kerpat o blai lang usrup wa Marshal wasa tangan nimta kita gidau lang usrup wa o te ile yo yu pesan lang ya o. Kawai pat kolong kemi kala kerpat ya ka sorkar ka National Green Tribunal NGT bat kiwei ki bor ki badai pai bakin pli biang no ya ka kamti do yong khnang banirap ikilong yeng baduk bat ki buduna ha ka yo akon. Kalong ba ka kendon bandon hadu shispa akta ka jaka ban yo benta ka kamti do yong kalong ka ba e bahai ki babun. Namar ki babun ki trai jaka ki don tangsan hadu shipaw hektar. Kalabu jingkeli ru la ki badon tangsan ne shipok da kimdon hok shu banti do yong. Kala banrap ba kalong ka ba e ban pha school yaki khon pat ban thiet marba man kasi namar ka jingbam don kam. Hakawai pat kalyang kala ai khuble yu president ka GCOMSWA halo ka jingle shitom jong u bat kitbok kirwang yu bo unyo ka jingko jingkhia ka bapura. Pau ya jing si ka wakro ado kate wa yo ya ini sen JM wa sa tangan na menta yung i giria namha yung ni muyong ikwa ile ya sorkar wa ye ni muyong ngagerpat on adu gi NGT adu gi high level adu gi sorkar to pa ya i kien gidoi wa gile ya di kra iki yung i yo iki ong gi wa no ya kiti spa hitar ti i gi ba em thau do sanita spa hitar i boy kra em boy ki mo uchong sa tangan ni plus kur kon lem yo di uthet ikon i khoi bam di lem yo de te kerpat sorkar usna wa i giria iken godoi uwai langgi ini ki kan yo iki lailoi tengah yo do ong te ekuble ya president wem yo ble ichai inang yong o barasa tangan ole lamata yong ipai ba ilebut duai le yo blai yo pinang ichai toro tangite nga ekuble ya pi ro ki man bay man pa em lang hini ro. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya